Dosa sisin pat nga ai ku Blei pi barok khat ki ba jusngap bat ki ba yai snap dan pning jong firu ki ba ai ki comments ki ba pon hapo kani ka group hat nga laju kerpat fi ba la fi ai ngano ko comments na de penjrong la fi kwa ban tho jrong nga kwa ba fin sko ba ban ai ki jing tho jong fi shaga personal jong na mar pila yo ye ga to ko WhatsApp message jonga ba fi tip ye ka number ka ba de ge jonga khat balong hi nga kwa fin kiar na ka ba fi kren ni na ka ba fi ai jing tho ni ki dur ni nu jing tho ki bijrong ha ka group na mar ba ka wei pi hap ban sngo thu ru ba ki dan shibon ki brio ki barung apo kani ka group ko ma ars pa san pu nyongot ti sa ki wei ru ki ba share ki ba nang ta ter ti khnang na ka ta ga jing bet ya ba halang nga kwa ba pin khampan ko ye ki comments ni ki jing tho jong fi but kham kiar na gino ki ba ki bam dei ba pin pen rung apo ni ka group te to ha ni ko por nga ai ku Blei nam ta jong fi ki ba ngap but nakaliang jonga hinga ai ka puram show try nga ai ka jing yero yo Blei ubala ai hangi ya ka bangin sngot ho ya ka ktien ka jong Blei hoi wala da nim sngot ho lut nrai kat tu gat ni ngidan ka jing sngot ho hadien mangila snap ini ka jing hikai baro but nga ai ngu yo Blei nga la hikai if hi kambo na ga ji dei but kani ga jing ai ga jong Blei haga bangala sedang nadu ka voice ka basau bun rio haga bangala kren chipong ka jing ai ga bakrao but haga voice ka basau bun nyo ngala kren wat penleno ya ka jing ai ga jong Blei but haga voice ka basau bu prang ngala hikai chipong runglut chi ka jing ai haga voice ka basau bu kendai ngala hikai kumno ka jing ai gan roi but minta ka sngi nga kwa ngan kren biang ga ni ka jing ai da ka banga ai kerteng biang ga ni ka jing hikai ngan ong kumne kani gade ka jing hikai ka banga kwa ba finda pediang ya ka namar balenga ong kumta ka daw gade ngayo i dimbaki jing sham ki jing lenti nga kwa ngan bu kumne gane ka jing hikai ka kerteng jong ka gade wat Kynriah no na ka jing ai ka jong Blei wat Kynriah na ka jing ai Blei kata gade ka topik la ne ka jing kren ka banga kwa ngan kren hagani ka jing kren ka basan po balay nga kren nga nagaktiyan kaba ang wat Kynriah naga jing ai Blei nga sutho nda habang nga perkhat igani ka jrong palat nakatakadaw nga nile ban pelingkot namar ngayo i ba ubriyo lani usaitan kinile kat bala yak kaban penrung yangi lani ban pen Kynriah ingi naga jing ai Blei shigi jing le gi jong briyo haga jing yai nanti jonga nga shem ba ndang ala yai baru try nga sotu shai bana du basdang ngila kala ka bomot ngila pediang yo try ngila yo igi jing penem bangi de tip bangi de gibriyo ge bamlong ide tip bagi briyo ge ngide gibriyo ge pop ngide gibriyo ge bam biang shu ge jing em wala da ngidan ka se don na pleng jong fi hang ne fi mi na ge yeng ge badan buram ne fi mi na ka jing nang jing start ge biang ne fi mi na ka jinglong niam ge biang re hadien ba fi sngo tho ba nda haba fi yang khmat jong Blei fi sngo tho ba wat ki jing biang jingi khmat jong Blei kim la pen ksan chu kham tam le don na pleng jong fi ki ba wan na ge background ge badan ge jing yeng sam pi bakla ha ge jing em pi la ya ge jing em ge bamlong ba nang ta de pi la poi shi ge jing em ge bam don jing kermen chu ba fi sngo tho ile de pi la long kum tu khon sarong auria ubala poi shi ka kadan gi sniang ba bom dan lat shu but hadien ba try what if you shame if he but pimal e jing la ka mo upen rong e pi shi jing ai haka por ba sedang baro khat ni sngot ho ba de da jing ai ni yo ye ga jing kenem but da jing ai ni yo e ga beneng daga jing ai ngi yo iga ban ya ha ga ni jing shikri bat ni da sngo palat iga ta ngi da kamen ni ta ban ni da shikri u Blei daga ta jing sngo ret ban ong try ngi ai ngu eme be pen ro ngi shaga ni jing ai hare nda haba ngi la shikri kata ga de ga banga kwa ngani ala me fi mta gisngi nda haba ngi la shikri nda haba ngi la ya nda haba ngi la shikri nda haba ngi la nangsan
ndah bangila yo Jingaiei ndah bangila ya bun benai bun snam Philip igani ko bay klem das no tho klem da tip ni Kynriah na ka Jingaiei ka jong Blei but day na ka daw nga kwa ngan yarap ifi laningan ai jingmot ifi nang ni lang ba ka ni ka Jingaiei kanang ba kan penlong yangi ba hadu ka bakut hi ni day ban tip ba ni poy hapneng laning ila ban ki ba kraw day na mar bang yayang ka Jingaiei ka jong try dengan kwa ngan pen ifi hagani ka por nga khnang ban pen so thu ifi ngalap na ka Bible fi ida fi puli na ka shiti ki galti agal nang ka besan ka khat ka bening ko fi shayos nga wi ka to ka tien ka baang ya ka Jinglai do jong Chris la pelat yangi namar ka tatung inom le biang shagalingkor ka jong ka Jinglaw marao fi ibalew afsul Paul tho ka to la fi puli ka context barok away Philip ba ka to ka shiti ki galti a u Paul u kham kren ba ya gane ba u kwa ban hikai ki briu ya ka Jingaiei bat bikin mi no na ka Jing shate marao jong ka hukum namar uway po way briu u badan ka hukum u sha ka Jinglaw marao but hadien bo Blei u snuthu igane u ai ka Jingaiei but daina ka daw nda habakalawan ka Jingaiei ki briu ka light doon henry tang sup her pat niyo ina ka Bible hi bo Paul ang ka ki galtia ba Kibriyo, kiwan ban hikai, but kirung, kibuan ra, biang ban tanda din ni Kibriyo. But klem na snuto, kitu kibalayo mat i Jingaiei. Kirung biang si Jinglaw marao, jong ka Jinglong ka hukum, lani Jingle jong ka hukum. Nakatagadaw, nga kwa ngaro matagasngi nga kwa ngan pinifi, da ka ba siyay kadar, da ka ba sok ba bin snuto, ba pinum Kynriah na ka Jingaiei ka jong Blei. To ban snutu ya gani nganwan ra kumne ya gani kapor ai gani rap pi pinum long batay na mga niya kham Jingai ngan bu gani ka way ka subheading lani ka mo ka ba najrong jong gani ka Jing hikai ka jong ka ba what Kynriah na ka Jingaiei ka jong Blei ka ba nga kwa nganwan ra ang ni khnang mo pinsyay ngan bu kumne balay u Blei u ai ya gani ka Jingaiei ka ka nga kwa pin perkhat ba balay Blei u ai ka Jingaiei balay kawan ka Jingaiei balay mentangi dana ka Jingaiei fi ikatakan ni ka mga kwa ngan pinifi ang ni ka por balay menta pipuli na ka Bible balay bau Jisu wan siya ka pertay balay lingba jong ungi lay puli na ito ka gospel ka jong Yohanes nang beningkong karkhat ka bakhan niyo baka Bible ka ang ikitu kikitien ya ka hukum la ay daw Moses nray ka Jingaiei ka Jing shisha kiwan daw Jesus Christ ngila ikren bahay ka to ngala puli si puli ka to ngala na makaway nagi Jing thog ka bakraw pala but balay bau Blei u ay ya ka Jingaiei dakatapin sa to ba pinum Kynriah na ka Jingaiei ka jong Blei ngan pinifi ka beningkong namar fi balay Blei u ay ka Jingaiei ka daw ko ba kongsan ka day bangi baro ki briu ngi la remma kmat jong Blei kata ka day ka mga kwa bapin da diang baha bapin da shy baha bapin da ngan ong ne nga kwa bapin da yo iya la de bapin da yo iru malaki sngi namar baro ka bangi le hagane ka pertay kala bandong kan nuka bagi briu ki la yero baro khat ndre ha kmat jong Blei ni yang ki barem namar baro ni la rem ka Bible ka ang shiti shi nong ro kala nong ka balay la pipuli na gani khat ka ba art po lai ka ang namar baro ki la lepop bat ki la do leno ay ya ka buram ka jong Blei nga kwa ba pin pele jingmot bahay gani ba baro ni la rem makmat jong Blei but namar bang ila rem u Blei yo iba da ka hukum kamla shuban pen saningi nakata daw u Jisu wan ban walam mi ka Jingaiei ngan puli bahaya gani lanong ka balay ka khot ka ba arpulay arpusaw uang baro ngila lepop bat ngila dule no ka buram Blei haba baro pila pin mi naga yeng ka ba shakri Blei ka no baro ngila lepop pila pinong nga khlem lepop ka weiru ndray ngila don pa Jinglaw marao ka pop but ni don kam mi ka Jingaiei ka jong Jesus Christ but u Jisu ulawan namar ngila rem but uang gumno hang ne hakani ka khat ba arpusaw yaki bala penksan da ka Jingaiei jong uken da ka Jing suspa ka ba Chris Jisu
Ya ki bala penksan de ke Jingaiei ke jong Blei. Dei na ke takadaw nga khwa ba pin snotho. Balay Blei ai ke Jingaiei. U ai ke Jingaiei na man ngimdan ai shu na ladi. Ngide ke bala rem saitan ula yo ban pen rem ngi ka di jok ka ap ngi ki jingle ba ha jingi ke nong srep jona khma jong Blei. Na ke takadaw Blei ai ke Jingaiei. Bat nga khwa nga nyalam pin nang ta khmat. Ba pin snotho ba ke Jingaiei nga khwa fin yo ini ke baka Jingaiei la pin pulin ka Bible kam day setia ka bangila ban le don ki pri ba perkhat ba ki yo ki Jingaiei da ka bangila ban tresitom da ka bangila ya ka ban le ik jing em kan ma pim yo kum ta ki pim yo kum ta penyan puli fi na ki siti ki nong rom kala na ka besana ba wa apostle Paul usdang ban hikai ya yo Abraham na la krane fi menen na ka to voice ka ba sabu gandai balay Abraham ula ban ya da ka Jingai ba kum no Abraham ula yo ka hok jong Blei but kum no bu Abraham uya da ka jing ai ga jong try na ang u ya pina mar ba u Abraham u im south pasnem shuai ga hukum but dai na ka daw u Paul na wandra ga ni wong ha ga na ka basaw la da people na ka khat ga basaw ter wong na mar kum no ka jing tho ka ong u Abraham ti ulang nget ho Blei ba e ka tala nyau ko ha u tangan puli khat basaw wong ti yau ta u batray ya uta ubatray ya ka bainong mjunyaw kum Jingaiei henry kum garam na khwafin de shai bai to ktin ya uta ubatray ya ka bainong mjunyaw kum Jingaiei henry kum garam na khwafin de shai ngene wala isno to bakhlai ngene ktin baka jing tray la da pilale tray hang no dau briu trei sarkar ne trei ka kam how nu contractor ne trei ka no yo but trei haba ula trei ulang deserving udai hok ban yo ye ka bainang but la dau tu try la siu ik tu ka bainang kamu tu try sharam how nu nong trei namar ulah kamai ka ula trei udai ban yo ye ka bainang ununu ba trei udai ban yo ye ka bainang henry ununu ba khlem trei ubayo eka kum ke gift kum ke jing ice ngo baha ya kata la nyau bagadai ke jing ai na kata ka daw ngam phi mdai bangi yo ene ke jing ai bangi la ban le hok mdai bangi yo ene ke jing ai bangi la e ga bani shakri ba yo try mdai bangi yo ene ke jing ai dai namar ba ngila la ya ga ban le ba ki bedok ki bijinjar wala su tho bakla ta fi ngi yo ini ke Jingaiei dei bangi yang haga jaka ka bangi yo yala di ba mdan shu ka ba pinsko bahayo Blei na ga jing jingi baro ka bangi le haga jingmut jangiru ka pinsko si yo Blei haga do not ru ka Bible kong ka do not chong brio ko lang ka ba shukar ka ba klem jing kermen na khwanga ni thoi pigi kam ki kti ki jingi baro khat ki be ki bam dan jing kermen chok ba jo Blei but I ngo yo Blei bo jisu wan yap haga dingsna wan ikaban ai ya laga to jing em laga dings na ba daga jing yap jong u wan ra ya jing ai shi ne patai na ka ta daw nga kwa nga fi what let per kat ba Blei ai jing ai ba daga ba pila ban le ai dai na mar ba pim la le shu ka jing ai kawan but hangta nga kwa ngan pen shai na mar ni haga ktin sin dong ai ni shim ba ga dai ga batat kanu bangi yo ai ni him da khen ko ga na khwa nga nong fi ga ni ga pawali su thu kum ta ken ma ko jing ai gam de ga batat dor en re ga badan ga dor ka bangim la ban sio de na ma bangim la ban sio phya ban su thu i ga ni ga jing ai ka ai ga bu jisu le ka ai ga bu Blei ayo jisu la ga ding na ka de ga jing ai ga ba rempalat ka ba Blei utip bangim la sio i ga ta dan gi pri ga persang ban sio yu Blei phim la sio yu Blei de ga jing le jok fi ka kwa ben shakri yu Blei de ga jing sngo ban ga kwa fin tip ga jing ai kam de ga batat hari ga de ga badan ga dor ga bam la shu ban sio na ma ga de ga dor ga ba rem ga ba Blei la ai yau Jesus Christ ba ga jing yap jang u la pen im ai ngi nak ta daw habang ipenan kam na ga ktin ai ga ktin jing ai ha ga ktin singi penlong ikakum ga ktin ai ban ga kwa ga nong fi ga ktin English ba fi on grace kadan ga jing mot ka ba kham de lew hanta fi puli ga ktin nga ong fi nga wan ban ai fi teng teng fi sngo go ma ga bam dan dor reken ma habang i ong da ga ktin English ka gift
Kadan gador hapo jongka gamot ke jing ai sngo ba brio ba ai sngo ba ai fi habo wan ai sngo ba ai fi u ai udah ken kor ba hai ka bat udah ken ba kadan gador ba abo wan ra kno ko bu ai sngo ba ai fi kata kam dei ga ba sio e kadai ga ba u ai daga do not ka ba dan ke jing sngo ngo bat u ai daga jing i ye ke jing em ko jong fi na ta dau ke jing ai e wat la da wa sul pol ni wang u tau ba tre ye ga bai nong engineer kum ke jing ai en re kum garam na kata kada wala da fiyo ya ga jing ai ikam dega batat dor kada ga bo try u yo i ba da ka jing le jing men to sho tongan pen i fi kan dia ga ni ga por khna pin so to halol ga ni ga heading ga ba ai ga teng balai blai ai ga ni ga jing ai na kwa kan pen i fi kan dia ka to kan tuli gi khot ya gi ba ngala dep kan teng ru tang bang ni pe biang khna ba pin so to fi ka wai ga dei ngalap na ga ni ga bible ga tu ga khot ben tan ga ba pule nang ga balai ga khot ba sa wang ya ki bala pen ksan e de jing ai ko jong try ga bamot balay blay ai ga jing ai namangi de bala ram upen ksan ngi ke justification ane u justify ka ta ga jing pen ksan fi abakren ni ga jing pen ksan ru ga de ga jorong na ka ta ga daw nga sngop not banganum la bangan kran lot digini namar ga ni ka tien pen ksan ru ga de tien ga kraw briu bala ram ga kot ngani tu ipi mde tang ba shumap yu kan mau habala map yu u shumap mde udang sa dang dan le se u shulang on bail le se udang sa i to ke kes ke jong uang to bat la map yu lala ba le shi mani ya ni kan mal ni mde betang ba shu map kan mau play habau map hapo jong ke ni ke jing ai e ga bo pendrung ni mde tang bo map ngani thui pi uda pen ksan ni habau pen ksan ga bot utu priu ubala dei ubala rem ma ke jing le jong o haba ke kut kala rai bala map yu bat kabar habala declare bo new priu ulang umlang guilty new priu udei ubalang ubala light lo uba khot ke bot new priu menta ula long free kadan freedom but mpet shu e kies ke jo nam khle shu but nga kwang ni thui pi utu brio la pen san ne ko but na le chi no utu brio san but ngani thui pi ke jing ai e ke jo blai ke bo blai u ai sha na be pi mde ke batat ke dei ke ba ke jing ai e la pen san ngi ka ba ar nga kran step de ne de ke jing ai e la pen emingi ta dei ha ke shi ke absas no ba ar khat ba pra nga kwang an puli shu de ke jing ai e la pen emingi ka ba lai nga kwang an pen e fi de ke jing ai e la pen lai lo yingi nga khwa pin bat ne ka tin ru na mga la krene ki ne do basda ba wa su polo ang stis ki galtia na ko san khat bin ko wang ha ba la plaj lu ngi to ngi ai ba an riam pat ngi shi jing linkor jong ka jing lang mra ko ba mot dei da ka jing ai ai ka jong trai ba ha ba jisu wala mi ka jing ai ai la plaj lu ngi ngi jing le jong ka hukum bat min tangi yo ka jing lai lu na ka daw dei da ka jing ai ai la plaj lu ngi bat nga khwa an bin shi sho dei da ka jing ai ai ngi yo igi jinkular jo Blei na mana vi puli na kalanang ko sao jong ka shidi sigi nong room gina khat ga bakhan riwang na mar ka takalong ka da ka jingai bakani long da ka jing ai ai ngan puli bia na mar ka takalong na ka jingai bakani long da ka jing ai ai knang ba ka ta jinkular kan long scam ba how tau sembai baro om tang how tahi ubana ka jong hukum henry how taru ubana ka jingai u Abraham ubalong ukpa jungi baro kata ka ka tien ka bakraw ka mga kwang anong hikin mau ngi yoban pakyang ngi jinkular ka jomple ki jinkular na fi puli na siti ka ba ar ki koren ka nang ka ba ningkong ka khot ka ba ar phau ka kumno baro ka jinkular ka jomple kat ba kidon kilong how Blei ka ba ot be ka ba amen ye ka pan penun burom yo Blei da ka jing em jini na kwa ba pin snuto ka e ka jinkular jomple ka jinkular jomple ka ni ka tien ka jomple ka ni ka bible ka dei ka tien ka jinkular la ni ka kat ka kitab jong ka jinkular nan bo ka tien pareng ka bible ka dei the book of promises ka dei ka bo Blei ula nan jutang ka bo ai shini ba ka e ka bo kular u ni yo ye ka ban long kinong yo peteng ye ka ta jinkular ka jong Blei dai da ka jing ai e ka jong Blei ba nga kwa ba ka sngi ba bin snut ho ni yo Blei ai ka jing ai e namar ni da ka jing ai e ni la ban sha ye ki e baro ha ka jing ngala kren feminin bo absolut pola bo ang triangle twai tu sha ga do lycin ma menwen re Blei ang ka jing ai e jonga kadap biang ye me ka babot bo absolut pol ha bo yo e ka jing ai e u sha la le ye usha yo sngauro na mag jing ai ai kare ga ba penla yo brio ba un sha ye ki ke jingem la da fim jula sha ga jingem pi hab ban wa ye ga ni jing ai ai ga jo Blei la da fim jula sha ye ki ai bat pi long
ngan ong kumno fi tutsyan fi bitar fi tangshu bakla fi wit fi klumar gujing fi mlasha fi kirki kadaw gede bafimdan gujing ai nga kwa na fi tongan ong fi kum joro ngati pi kendu shibon kisha na kadaw nga kwa bafinyo gujing ai gujing Blei tongan pen fi lesing ni pen den shibon nga bible re nga sutanat egni go point ka ba ngan pen khendiat egni go point kham jrong khendiat ngala an ong kum ni ngala krenteng egni ru ba balai Blei ai gujing ai Blei ai gujing ai bangila ban pendep ye gujing khot gujing Blei kata kadai ka ba ha gujing im jonga habang kren shifi kadai ka bang ada shai kadar kata kadai ka bang ada snow hon kemensim kata kadai ka bang ya adung tagisni ba kata ro kadai ka bang nget bat ka bang ada shai habang kren shagajing im jong fi madagisni ba dai da gujing ai ngila ban pendep ye gujing khot gujing Blei kum ga nuksa ngan chipni fi khndia nala ong fi halo jong kane nga snutan bangan kren ngan pen fi khndia ta ni por fi yo in am haga bible la da fin puli naga ni ktin ga jong Blei naga kam ki apostle da fin puli ni ki kam jong apostle haga nang ko ba khatsan da fin puli ni ga khat ga ba lai pun rio do south way da fin puli ga ni jinja kre ga bam snutan la ban ong no ka ga bam snutan nama da fin puli ni ga nang ko ba khat lai na ga khat ga banin kong ter bilap bau Blei haga jingi tuai lang jong gitu ki prophet bat gitu ki nong yalam haga balang hang tai ha Antioch da fi puli ni ga jingja filap hang ni haga balang ba ka bible kong ka kidan ki pri ga kraw bat kat bagi dang sha jinget bagi dang tuai khmat jong tuai umin si ma khot ula kren leng ba jong ki bagi dai ban penker pang yo Paul ba yo Barnabas shaka kam ko Blei la khat ki kidan jing khat jong tuai bat ka balang ga go por ki le sha jingit ki la bokti bat ki la phai ki bat ki la ya ki la roi shisha ki le train rei bi pulini ga khat ga lai pun rio jong nang ga khat san kadan ka jing pher jing mot apeng jong u Paul bat u Barnabas namar kat kum ngene ga bible kong on the khindiat ni Paul ula ong Barnabas yang ni phai pat menta bangini khmi ita gi para bangai hamala ga shnaga ga bangile yalap ki tinu trai kum no gi yalap u Barnabas ula iman man shimlak lem yu Yohanes ru yaw bala khat Marcus and you Paul shim snowday ban shimlak lem yu ni u bala Kynriah no nakina Pampilia ba bom shimla let lem ki shagata ga kam kum tati kala mi jingi sa ke bejona do bagile khlat lak no ba u Marcus ula let mi no kum ta u Barnabas ba ula shim u yaw Marcus ula let mi no daga ling shakai pros fi kadan ke jingi pher jing mon angne mdai bagi thot ye ki ein rai tang na daw ye ga jing shakri Blei but min taro bi idan teng kidan ki priu ki bangimi ki jing ga jing shakri na mar ka jing bam snot ho ye ga jing shakri Blei nga khwa nga dong bi wallet bakla ye ni ga bang kren na mar pinsa yo ga jing ai jong Blei hang ne ya ga ni ga point ka bang ong kum ne ni la ban pendap ye ga jing khat ga jong Blei daga jing ai ga jong Blei ke ne ga mga snot na fi inda haba Barnabas kalami ni ga jing sad ke le khlat nok bat ke le let no la ga jong Barnabas u shim yo Marcus kum ba ularai ba un let lang no bat u ngala ban ong u khlem bat ye ga ba u min sim jong Blei Ukren haga tu kala nang ko bakhat lai ba u min sim jong Blei ong pen ker panga yo Paul ba Barnabas u khlem bat ye ga to ba u Kynriah no sendan nang ni namar ga bible kong de Barnabas ning kong u ba shim ga rai ye ga ba un mi no nang ni ba un let no ba Marcus shakai pros ba de ne ga daw u Paul pat u le ga ne ga wai ga kam ga bang kwa ngan ong fi ga de ga jing shai ga ba krawinga fi pulina ga khat ga sa po ja yu pat u Paul nda ba ke le khlat nok u Barnabas u shimeu Marcus u Paul pat u shimeu Silas but na fi puli nda haba u shimeu Silas fi lap me gani gawai baka Bible kong u Paul u legit u Silas but u let no tang kawai ga bay pera preng jong Barnabas u Marcus baka jingi pera preng u Paul but u Silas baka ya let chika kam ga jong Blei u Barnabas ban u Marcus ki let bet kumto hene u Paul ban u Silas haba ki let no ka Bible kong kida up ya gani ga nongrem baka taka day ka Bible kong onda la IT no yiki haga jing ai ga jong try da kita ki parabanget but kila let lingbai ga Syria ga kilikia kida pen scam mi kita ki balang pi balay nga kren kham slam ngene na khwa ba pinum let no
Ngakwa bapinum yat no shikman. Ngam kwa bapin shakri u Blei. Lada piklem don aga Jingaiei ge jong Blei. Dei ka balang ga besngot ho igene. Dei ki brio jong Blei ge besngot ho igene. U Paul usngot ho igene. Silas usngot ho igene. U Barnabas banu Marcus imat ki klem besngot ho igene. Namar baki yat no kumto da ka beshule hi dalade Henry u Paul banu Silas kida up igene. Baki de shong kim shule shong shit. Henry ki tip balada ki late no lada kim dana ga Jingaiei kinumla. Nakatagadaw ngakwa metaga sngi dengan ong epi. U Paul banu Silas kida late bat ka Bible kong la aiti no iki haga Jingaiei ga jong try. Da kita ki bara bangai. What you shakri kumto? What you snowla? What you yard marway? Can mau if you don't come, you can jing duai lang, you can jingle shan jong brio ga jong Blei. If you don't come, you can jing support jong brio ga duai. Nakatagadaw nga snow buram kata you ki brio ki bishat kirshan nga ga jing duai. Dan shibun ba ki bi kirshan nga ga jing duai don ki bong pastor ngingim ito epi nrengiyo ini ga jing hikai bat ka ngimla ban ai fi don ki bong ngimla ban ai daga pisa ngimla ban yakan do epi rengin siduai kin mau ka jing duai ka kham kor ban ga pisa ka jing duai ka kham kodor ban ga bor brio ban ga bor met ande ka jing duai ka kodor namar hapo ka jing duai ngani to epi haba pirong ka jing duai ka mat pisngo to ba pidana po ka jing sngo to ba pitrat pimla ba piyo mat ye ka jing ai ga jong try bat nga ai khu Blei ngan shishim ka bu khndi ne namang nga kren nga ken mau nga kwa ngan ai khu Blei ya baro gitu ki badon bat ni bat ki bom don bat ni ki bishabar ki bishim ki ni rai ban haba piyo sngo ki jing hikai ba pi ai du wai na ka benta jonga ba pi sa na ka benta jonga ba pi yang khmat jong Blei na benta jonga fim te ba ka no jonga nga tip shai ba ka ni ka jing lek klang jong ni ki jing hikai ka jing ka khu ka ba ki brio ki yo ka jing rai jong ka tin ka jong Blei kam dei na mar ba nang kren kam dei na mar ba don jing pen sle sibon kam dei ba ngai per na ki wai em kane baro ka dei ba Blei u yo i ba pidwai ba ha ba pidwai ngayo rong se ka Jingaiei ka jong Blei ba ka Jingaiei ka jong Blei ka ra nga ngan pendap ka jing khat ka jong try nakatagadaw ngayo i ba Paul ba Silas ndakile ki per na Barnabas ba Marcus na mar pinda puligel nang ba khat real se khman piklem lap shu yo Barnabas hangno repi yo ipen ban haduk no ba ka tho se ba ka jing kraw ka jing try ka jong Blei ha ka jing em ka jong Apostol Paul ba Silas but nga kwa nga nong ifi ni gapor ba ka tagade ka kraw palat ngan pin ifi ha ka ni gapor ba ka Jingaiei Blei ai namar ka point ka ba nga kwa ngan pin ifi kindiat ha ka ni gapor ka dei ba nginla ban pendep ye ka jing khat la ni ka jing thmu ka jong Blei tongan pin ifi halor ni ka subject ka ba nga kren mentag sngi nga kwa ngan let siya ni ka jing hikai but the snap ha namar nga la hikai fikat tugat ni kanang mapin shai ba nginum Kynriah na ga Jingaiei ga jong Blei na filasngot ho igene ka igene ga Jingaiei Blei ai ni ga Jingaiei filasngot ho igito barok haiter ha ndai tangi ton rai kat to gat ni ga kham na khman na la pin I ba ha ba fisngot ho igene ga Jingaiei jong Blei na kwa ba pin tip ba pinum Kynriah na ga ni ga Jingaiei na ma na Kynriah kumno fin ksan la Kynriah kumno fin yo jipnem la Kynriah kumno tarai fin yo like lo igo jingem la Kynriah kumno tarai fin yo igo jingularo Blei la Kynriah kumno pila ben sha igi ke babi gendo bala la Kynriah na ga Jingaiei kumno tarai fin shakri yo Blei ba pin pendap igo jing tmu go jong Blei ba don gi bring ba persang ba bor la jong dan gi bring ba persang man le igi jait pigi jait na kwa ngan pen ifi ga ni ga par kani ban ni rap ifi ga ni ga par tang ni pet igo wei ka bentapat ka bang kwa ngan kran ifi ka ba yedai bat kani ka bang ai kertang wat Kynriah na ga Jingaiei ga jong Blei ka igo bang mot ban bu ang ni ga dai hakanu ka rukom ni Kynriah na ga Jingaiei kata ka dai ga bang kwa ngan hikai ifi hagani ga par kumno tharai klem da tip ni Kynriah na ga Jingaiei ga jong Blei kin ma bu bahai ga ni kin ga bang klem da tip da bat bahai tai kin ni bang klem da tip namar ngayo I haga Jingaiei nanti jong ashimat kidan ki por banga nga kumbanga ong ifina dum ne ngara sedang na ga Jingaiei ngatip kani ga banga long ga de ga Jingaiei ngatip ba banga job ye ka nogo jing ru de ga Jingaiei ngatip ba banga la ye ga ban job ye min sim gi bakoro show try ka de ga Jingaiei ngatip ba banga long ngala ban le shibon ga ik ba de ga kam ko jong Blei kita barok de ga Jingaiei emrai fitip klem dak tip klem ladangim pikir bah ladangim sumar bah ngabu ingin kektian klem dah tip
unconsciously la nga bo daga ktin English unknowingly la simang an bo daga teori snoi na mag ktin English ka kham snot na klem da snot klem da perkhan nda pengile telun da pengile syakrin angile ya filap aga bakhat do ni klem da tem ngan bo ni ktin klem da tem ni sentuh chigi jingle da ngap ya kata klem da tem ni sentuh habang ang sentuh ka jing sentuh ya ba pi sentuh ndai ba bida kwa sentuh klang ubriu ba sentuh dai ba tip ba sa sentuh na ta kada sentuh or ulera ba ka jing sentuh ka wanda ka ba pim da tip nakataka nga bu ini kitian ka mga ong haka nuguru kom ngi Kynriah na Jingaiei ka point jonga ka mga ay gade klem da tip ngi sentuh chigi jingle fi kata ka ba u apostle Paul u yakindu Jingaiei palat haka Jingaiei namar uniu brio ula snut ho ya Jingaiei ga jong Blei ba ya dia u ya Jingaiei ula kanselot ga hukum ula kanselot ga jingle brio ya ka hok brio ga jingla brio ba ga jingnang brio baro ula kanselot igini bro ula pendu no bu ang la nyau syndrome miki bangan yo kris ba anam shamenga ka hok ba na ga hukum la ga jingle ga hukum ndai da ka hok ba da ga jingai ka ba da ga Jingaiei ga jong Jesus Christ. But uniu brio nda haba usnoto egene u yakindu Jingaiei namar usnoto egene baki shibun brio ga bu kran kila yo ga jingpenem but da ga Jingaiei ga yo ndai nda haba kila shakri nda ba kila shakri ki sunto biang ga jingle namar kaniga do jingi lese kata ktian ga dega ba ngakwa ba pin kham ngam jilio kan mau ka do jingi kalong related na niga dan Jingaiei baki niki artali ki aka ka do jingi kamat ga jinglong brio jingi kaba ngitan hagi jingem gidan artali gini ki aka kaba ningkong ka do jingi ka dan Jingaiei ba ka pop kaba ar ka do jingi ka dan Jingaiei bat ki jingle ngitan shi baklangi snotanat ba ki jingle wat ba pila yo jingpen em daga Jingaiei ru hadian hi piyan hi daga jingle balenga ongumta kadan ga por ba piklem biang ga Jingaiei nanti ga jongfi but pi perkhat ba piklem le kum to nakata daw Blei ueng no if ga Jingaiei but nga khwanga no if klem de tip pisen to biang ga jingle but dene ka daw nga kwa ga ni ga por ba ngani kai biang fi ga ne ba pin sno to ba wa abzu Paul u ongi ga ni ga tiena den bu hikai ga balang galtia belenga shimi ga ni ga balang galtia na makadi ga wei na ga balang ga ba u abzu Paul u hikai ba ha ngene na ma pinda puli ni shiti shi ki galtia den mu la kren ni ga to ka lanang ka basan ga khat ga beningkong ya ga jingla do u kriswang la pla ingina makata to young scammer one eye bon riam pa fi ga lingkon ga jinglang mrau wang ki young scam re ki klem la ban young scam na ma bagi sunto chino pipupuli na ga Bible ka angum ne wang agar khat ga balai wang shishanga plapat ba brio bro ba priang ya ga jinga chair ba long nongkit rame ga banne ito ga hukum bro we wang blo kha basawang pila khlat no no Chris pi ki ba kwa ban sande ga hukum pila hap no na ga Jingaiei ken ga kwa pinyo I ga ta pila khlat no Chris pi ki ba kwa ban sande ga hukum pila hap no na ga Jingaiei but dai na ga ta daw pitip na nda habakila yo I ga Jingaiei kila priang Jesus Christ ki kip bo Blei ula pen emi ki bet kila net ika tabu kila yo ika jinten em kila yo ika hok ko jong Blei hare klem de tip ni sinto suki jai shiki jingle eki jingi de fikir bahai gane bet bahai la ko jong jingem ba yo fi yang biang de jingle fi yo I habo Jacob wang ke jinget ke ba klem ke jingle wali sinto bakla bo Paul hikai shmo ke jinget ke ba klem ke jingle also Paul Quran chipang jing penem ke bangio daga Jingaiei mde daga jingle kadau Jacob abu Quran ye ke jing ke babat ke jingle Quran hadin bangila yo ke jing penem ke bangi klem kamai kumangala kren ke bangi klem trai ngio ka hadin bangila rong shikani ke Jingaiei para bangila rong daga Jingaiei hadin bangila shakriyo Blei na kwa nganong fi la da fiyo I ki banget ki balingkhoit ki badana prenga jingdo jingkerdo ba fiyo I ki breg badana prenga Jingaiei ongu Jacob la da fi klempen I ya ke jingle ba ha ba la da fi ong khele ke jing net jong fi kan pen khia la ne ke Jingaiei jong fi kan ker khu fi ke Jingaiei yuta man ga kwa ngana fi kan ma u Jacob mde bu yetin kho ba wap su Paul u Jacob u hikai ba den bangila rung da ke Jingaiei ba da ke Jingaiei ngila priang ni ke Jingaiei ke jong try kan mau kum gibriu ke bala shakri utrai ni dan kam ya ka bangin le bahai gibriu
ngakwa ngang finum san tang da kata jing le andrai kum ki balamat i jing ai tong indan ga dot not ga bakloi ban le ai andrai habang kren men ta gisni ba klem da tip ni suntu chi jing le ngayo i kambon sin hi ngayo i gni wai fi inda haba khon sarong auria ula kop ye ga jan kop jong ka hok ula yo rong shi ga yeng jong ga jing penem da ka jing ai la pen emi unda ula rong shi tu po ngakwa nganong fi kadan ka por le si ula ban bakla ga jing dan preng jong fi kum bitar kum dom dan preng jong fi kum la ban no fi kum or fi kum kulan fi kum suntoy bat barabor fim tre shakri shu yo Blei namar fi ong ni ngala bakla bat ngala le kum ta na kadang ngam la shu an shakri yo Blei bat bahai gani gaktir manuba ur manuba ngan bu dani gaktir manu bampat ju suntoy bat manu bampat ju ur nadu badang ka ngakwangan ong fi wat ubala rangba ubala scam baharu dan kapor ngi sentut wat agi jaka gi ba ngi ya de preng ba bun bre ba kat no ngi le ran bara bagi sentut bara bangi ur kat no sien ngi yang ba ngi ya chakman ngakwangan ong fi ngi kapor ken mau habangi la rung chi jing ai wat ba ngi sentut u Blei klem weng ngi jing ai bat ngi dang don ngi jing ai wali ong Blei priang shu yanga bat ba phim shakri shu yu Blei bat ba yap no ngi jing long man sem ngam kwa kumta ken mau ngi jing ai ke jong Blei ke de ke klem ke jing la ka bomot Blei la khat fi Blei la ai ke jing ai ke jing khat be ke jing ai ke jong Blei ke len klem ke jing la ka bomot na kwa pin pan ma ba fi bakla na kwa ba pin tep bo Blei pen kan ria fi na ke jing ai wale le biang si ke jing le na ma ke jing le kan pen kan ria fi na ke jing ai ke jong Blei pet ngan pen fi na la de pule ke ne ha ke shiti ke jong Paul so Timothy ula de ong lupa ke ne bat de na ke ta daw ma ya kren si ai kren ne ke ne ma yo i kani ke de ke bakhlem da tip ni sun to chi ke jing ai ni sun to na ke jing ai shi ke jing le pi pule shiti ke jong Paul sha Shau Timothy ke banin kong ke lanang ko basau pipuli wang umun sim wang shai ba ki ya ki khat do dang ben hap no ga jingai da ga bapen sha skor ki mun sim bi skor ba ki jingi kai ki soy da ga jingle asap ki bri ga bakran lam ler ba thang sao ki ji tip lam jong ki kum daw nar sao ki ba adong ban shong kun bi ki adong ki ni ki adong ki an vi ki pen kan ria yangi klem da tip ni sun to shi ki jingle na khwa ga nong fi ba pin bat ba hai ga ni ki Fiyo iyang ne ba ka haba ka ong ka adong kiwan ban adong ban khang ban bu condition ban adong bangin ban shongkurim ban hukuman kindia no ngi jingbam yegi bo Blei lo thau ken men priang ki ga ba aingo hagi dagi banget bagi betip igi jing shisha na ba jing thau Blei barok lang ba ba bam dai e ru ga ban kintai la priang ka ba ga ba aingo na mala pen kho ga ga tinu Blei bagi jing duwa Blei nga kren shi kren ni na ma ngayo i kat tu gat ne banga bishar he ha ga jinga inti jonga ngayo i badan gi brio gi ba pet gi brio na ka perspective la ne na ga nongrim jong gi jingle but ki class ki ba ki de gi ba khoi ba ki de gi brio ki bo Blei la penem but ne gi pet gi we gi brio na ga we pat ga rukom ba ki klemle re gi ne gi brio gi shakri ut bai ki class ki la ne gi nyau no ki ba ki de gi brio gi ba phaidin ba gi ba klem shakri shu yo Blei na kwa fin bat bai ga ta ga na kwa ba pinum pek da kata ken mau ke jing ai ke jong Blei ke kraw hadu kan no pim tip ba na kwa ga nang fi dan gibril ki ba pin san palat yi ke jing le na kwa ga nang fi teng dan gibril ki ba wen wat yi ke jing ai ke jong try ke ba da ke jing yap ke jong Jesus Christ ki ba pin san palat yi ke jing pen baptist na kwa ga nang fi ke jing pen baptist kam wan ning kong ke jing penem ko wan ning kong walik san de ke jing le fila fin pen baptist pi pen ngam ne file kum no ru ngani thui pi lada fi klem rung se gni jing ai finung san wat num le eke ma ga jing le kam ben san ne fi na khwa nang bai fi ka jing pen baptist ka de ga dai heriken mau kam wan ning kong ka ba wan ga de jing ai ga jong Blei na khwa nang fi wali le ai shabar na ga jing ai nga ong fi ga ta ga tien ka ba bot nang tangan pen fi dan gi bri ga bi kai bangimbit ban riam kum to bangimbit ban le kum to bangi mi o bala da pile kum to pido no ke jing penem na khwa na fi ka tar ko ban biang shi jing le dan gi brig bele ikai tangi ka bam ga di wat bam ga ta bala da pi bam ga ta pido no ke jing penem bala da pi bam ga ta pi de gi brig bam khoi be pi long ta ngam ksan ngam ong pi bam ka ba man le klumar im klumar pi yo ke jing ai ke ma ko jing ai kam de ga license ni bangin le pop
Ika bang khwangan kran fi kan mau ko jingle kamban ksan fi. La da fila ban le ko mo wa sulpal ngala 3 minute kam tam ki shibun ndai omanga ndai ta jing ai ge betray nga khwa finio e ta jingmon bala da fila ban kiar na ga bam ga di ndai ma fi bala de ge jing ai jong play ge ba pla fi la da fila ban im ge jing im ge ba bet ge ba khoi ge ba hok wala sanda ge ta ge jingla na mala da fik sanda ge ta ngani thui fi ubale chebneng la ka ta ge jingsan da ge jingla le hok uba ye beneng de uba sarong sudah. En ik mau ngi yang khmat jong Blei, ngin se yang khmat jong Blei go sni ngin haban dem gi gijat jong trai namar u Blei u i ngi bingi de bam dan jinkerman gi jingle jingi bar khat gi sedep jat bangi yang khmat jong Blei tang da jing ai ge jong Jesus Christ but nga khwa ngan ong fi wat ne i kai gi brew nama kalong ke bam snot nat ma pulina ge siti sigi nong rum nong khat saw ngala bo Blei ukran ni gi bang snow la ban ong no wa so pol la kren ba pun pa na ngi kai biang gi jingle bat ngi kai biang gi ma kwa ngan kran fi ge ge par tong inom sintu klam da tep sigi jingle ngan pen i fi shu ge jingi de ge jing shakri Blei ba pin snot ho ge ktien ge jong Blei fim tep la da ngi klam rung lot chi ge jing ai go mangala kren but la da fil rung shi ge jing ai wat le pen million ban rung biang klem da tip shi ge jing le da ge jing bam da ge jing di da ge riam da ge sngi da ge yang kren shi kren ge ta na manga yo ina ge bible ba ga dan kam ngi ya ga ban pen scam ge do no chingi da ge jing ai om da ki ngan puri ge ne ge shiti ka lanang ka ba khat lai jong shiti shi ge hebrew ka da khat ka ba khandai ga ong wat sha ban rong no na pi dagi jing hikai ki per bat ki ba kla namar ka long ka ba mentoy ban pen scam ya ga do not da ka jing ai om da ka jing bam ba kita ki bala ya ki kem shim mentoy na kwa fin da yo e ta ktin ndan jing mentoy la da fi pen scam ya ga do not jong fi ha gi jing bam ha gi jing le na kwa ba pen scam ya ga do not jong fi ha gi jing ai ga jong Blei tongan pen e fi ga ni ga por shushu ba haga no guru kom ni sentu na ga jing ai ga jong Blei ngai pila shai ka to fi nga kwa ngan ong fi kani ka ktien ka dai ga ba nga kwa ba nga kwa ba ngan kranika guru kom ka ba nga snot ho fi kan mau ni mio ki pio i ba ki brio ga testament ga barim ki yo mun sim ba khoin ka shulang tang ka jing pen sle ba Blei pen sle iki bakin laban pendap i jing tumu jong Blei kawan tang hagi tu brio la da day sia la da day prophet la da day nong yalam sipai la da day no ulingdo ulebi Blei bu khat bu le itu ka kam open sle do sim ko bo laban pendap tu ka kam ka jing pendap jong men sim ne men sim ko premier hagi brio baro ka daw ka day ba ga testament barim ka jing ai kam patwan yo ba ga ta ktin nda habo jisu wan jeng ni ga perthairu ngala deb ong fi bahabo jisu udang dan nga ni ga perthairu ka hukum ga dang trekam namar uklempat yap aga ding fna nakata ga daw de ta jisu marwe ubadan ni mun sem ko ubayo mun sem ko ki sanran ki klempat yo usu ai bor ki begin be ki so chipor kum to ga gospel jong Lucas nang ba shipau but ngani tu ipi wala do persat wong priang men sem ko ki dai tang ka sign ga baning kong ba ukwa banikai ba ka ktien persat ka kren pangal air ba bu kren pangal air ka ktien win ka ktien hebrew ten rai nani ka ktien greek ten rai yo men sem ko ukren pa ga dur jongal air ba u ang priang men sem ko namar haba ula persat kamon u ai pa ka jing persat ka balang kum ko prophecy bagi senran ha si pentecost kin sa yo priang yo men sem ko unwan na rukom gal air but nga kwangan ong fi ga ni ka por nga kren kham jingai gane khnang ba pin chai nama ngayo i gane ba ni sentuat klem da tip shigi jingle nda haba ka wan ga jing ai nda jisu la yap ga ding fna nda habo la dep siu yangi ga pop bara ula kiu shibneng de hang tabu ong ba apa Jerusalem on pen ko fi de ga bor ba umun sim ko unwan but piu i hadien ba la wan ga jing ai hadien ba ki senran ki la yo priang i ga jing ai but nda haba ga jing ai ka la trei ka ma ga pertai de hang tabu mun sim ko jong Blei uwan ban trei ga ni ga pertai but ngakwa ngan ong fi ya ki jing shakri Blei jing imta ni bar khat ni la priang yo try de ga jing ai ngim shakri Blei de ga jing her pateng
dan gibriu ke besyukha jing isang dan gibriu ke besyukha pateng bagi kala Kristan besyukha pateng gi yeng Kristan dan gi bakha gi yeng bagi kepara departemen gi belong Kristan kha ke to niam long niam na khwa na fi wat agini ki balang bangi ong ki bakencamen semru khamboni ki sedang da ki bakencamen semru dien la khai ki khon ki ti ki jungi hagniam bat ki khon jungi wala da khai ki agini ki balang ki ba ong ki bakencamen semru kiru ki kha hagniam bat dai na ka daw khlem da tep ni sentu shaga jingle shaga niam bat nga khwang na fi nda haba ngi yo priang gi jing ai nga kwa pin bat e ka tin nda haba gi jing ai ga wan ka yo ka wan gi jing trai jong men se ma kho jong blai bat men se ma kho yo ban trai la lo haba gi jing ai ga trai nga khwang na ngi fi ga ni ko par fim tip klem da tip ni pai biang shaka hukum shi gi jing le haba ngi rung biang shi gi jing le ken mau ba ka wan gi jing ai ka plat lo yi but the Bible ko ang no but then mun si ma khot jong play ang ta kan jing ai kan jing lai lo but wapsul pol wang to sti galtial nang besan khot bening kong ko bangala kot bon sin wang yang scam ga jing lai do wali rong chigalin ko jing lang bra ko mo jing le pemi wi bangi rong dan sedang ni ruai ni kemen ni rong jing ai don pleng jong ki yo priang mun si ma khot ni shat ni kemen ni rakti ni risa ngim tip shu wat ye ga jing le ran dan gi briu ga dwai ga tule don gi briu ga yo jing pen sle nang ta de kren tin ga jong play klang ki ya lai do ki lap tin ga jong play teng kim pechu ego bajia ge jing seng nang tade anda haba ki long jing seng i ran ge jing man ge mi brio ge jing man na khwa ngani thui pi hot ngami kai bangin le klumar henry gen mau na khwa ngani tu pin da haba ngi rung chi ge jing ai mun sim kho jong play tray i brio ge yo ge jing tray ge jong mun sim kho ge jing seng ge badap de ge bor kadang ge jing e jong play hang to nang ta ngi shirham kadang ge passion kadang ge jing shirham nang ta ge brio ge thu ngi bangi per ge ba ge kristan nama bangi la rung chi ge jing ai bat mi la rung chi jing trai jong men se ma ko ari hadir mangil sedang syakri ken mau suki jai ki rung ki an ki rung ki rukom ki rung ki jing trai bat nang ta de ki rung ki jing le bat klem de tep ni sentu chi ki jing le mangil sedang man bat ki jing yesang ke jo shi ki jo ni penlong sherman nang ta de ni krentin ki jong play don pleng jong ki jing syakri ki bangi bat adu tang bangi de ban kren tang ko balai pho sa pho bat nang ta den ki bri ba kwa ban rung chi ki jing trai ki jong men se ma ko na ma ki jing trai don pleng jong ki la limit ye kita jing trai but nang ta de kitu ki priu ki bomot ye ban rung ki bakwa ba dot no jong ki ki pisa ka ling a nama ba ki kwa ban rung shi ki jing ai e ki jong play ba ki kwa e ban enjoy po presence ki jong min si ba ko jong play ki mi sho but nang ta de ngi bat ye ki jing le ki jong i bingi ong hang ni ngi le tang kum ta hang ni ngi le tang kum ta hang ni ngi le tang kum ta hang ni baro shi ka tang ngi le kum ta ba ne ki ta ka ngim up sho ye ki jing trai ki ba lai do ki jong ki jing ai e ngim up sho ye ki jing trai ki ba lai do ki jong min si ma kwa ngan ong fi la da wabsul pol plong ji seng baro shimet uhab utikas na ga jing khang yet chipo ngani tuipi la da kata ga ga jing trai ga balang ga belingkong na snolingo ba ha ku pot nda uhab ula dai ban yap ne wabsul pol hiar ban duai u imbia nga khami ibanan ba khnyum manoro ngam kren bangin long ji seng baro shimet ngam kren bangin chule igne malaga sngi hare nga khwa banginum sinto chigi jingle naman nga khwa mga niyo iba ki ba nget barok ni ki ba im ki ba light do ki ba shikri u blei da ka jing kaman ki ba dana po ka jing light do ki jing kaman nga kren menen ni shibang ka jing an shi ka kamu blei pim tip balang na ki briu ki kaman ni ki yo rung shi ki jing trai ka jong man siya makoy nda haba ki dana po ka ni ka ya ka jing ai ka ni ka jaka ka ba light do ka ni ka beneng ngi pin lop ki briu kim banot ban ai ka pim yo inga la puli pim den na ka to ka kitam ki kam ki apostol ka balang ka baning kong kong ki ka Bible ko ang kila ya lap ni o Chris de jingmi pat ya ke jingmi pat ke jong Jesus Christ but ke jing ai ga ba khra ko la dan ba dok ko pleng jong ki bi ko la wan ra no ke jing ai jong ki wani kira ni ko we ni ke shi pa le ban ki ai ke bi ko ta na khwa ba pin pen rong ke bi ke jing ai ba nga kwa fin rong ke jing trai ke ba lai do jong ben sem ba ko wat yang ke jing le nga kwa fin rong ke jing ai na ma pi rong ke jing ai ba na pi sno to bi yang ke jing ai ke dan jing dai ba men sem ba ko ke jing ai ke dan jing dai ba ke jing e jong Blei kadang jing dai ba jing kemen but dai na ka daw nga khwang nang fi klem de tip ngi sentoy sha ka jing le but ngi Kynriah na ka jing ai ka jong Blei kan mau u jisu kren shai balada unwan shaw yu ga balang ka ba klem tho bria ka ba klem sti balai ka sti
habang kren yaga jing sti pisngo tho ka kren yaga jing ring temen check ba bayo ngi klem long lively ngi klem samla ngi klem long fresh ngi klem dan ka jing tray ngi im ka jing im ka bala ring temen way bala temen ubala temen sngotanat yaga bapin ma sngotanat yaga bapin bapin pensyong slami u bapin penian slami u ubala temen sngot ho kwa iki ba snow bahagi tu ki priyo ba dang samla but u piso ho abang ang temen ken mau u jisu ang wan shaw ga balang ka ba klem tho bria ka ba klem sti ba kwa ngang fi wan shaw tang ga balang ka ba bet tik re sngot nat ye ga nong let kurim ka ba sti sngot nat ye ga nong let kurim ka ba rinjan ka bam dan jing kemen ka bam dan jing light duat ka bam dan ga khmat ka ba phu sab ki sngot nat ye ga ta ka nong let kurim usa ong ye ga balang havesas ngai thu pa bet tik pa biang na dong shadong he ga ni ga wenga dan ka ba persha ba pala hap no na ga jing ye ka ba ningkong na kwa aga ni ga por bangina pat bahai ga ni ga bang kret banginum Kynriah na ga jing ai re bangin yang ha ga ta ga jing ai ga chok trai ka ba yalam ngi she ga jing trai ga jong men sim ko ka ba yalam ngi she ga jing it ka ba shisha ga jong Blei but ka ba yalam ngi she ga jing kemen ka ba tap kar hai ga jong trai jin Jesus Christ ai ngi yo ibo satan un bishni ngi bangi dana pa ga jing ai ba bangi ya yang hanta ai ka pertai ga yo i bangi dana pa ga jing lai do ga jong trai de hanta ka pertai kan wan wat ngi lem kum ta ki jing yalap jingi ki long tang ka ka long tang ka rukom ba ki jing le ba ka niam but I play un pen long yingi ba un sho shi ka pertai bangi de ki break ba dan ha ka jing ai ka jong trai ku blei shi bon blei un ka khu fi ngan duai try ga ni ka por blei nga plat do it ga ni ka jing kran bangi da duai ku pa blei bi it ba mun se ma khot jawe un hikai yingi ya ga ni ka jing shisha ba da lele ngi num Kynriah shi ka jing le bangi num let biang shi ka hukum Manginum le biang shigi eki bangi snow ku mangi la ban le. Are bangin ya yang scam. Haga taga jingla doot ka jong Chris. Daga bangi ya yang aga jingaye. Badaga bangi ya tuot aga jing tray ka jong min sema kuat. Bat bangi sha biang ku pa. Yaga taga jing it ka jame bakan flat aga donut bagi taga jing shirham bagi taga jing kemen di jame bagan tray kam biang dwai men restor biang kita haga jing shakri Blei gini gisni keriga jat benriu jingi baro ngam kren ga wega niam try na kren baro gi banget ki bayo sngaw gini ga jing kren bangin rung biang shi ga jing ai ba shi ga jing tray ga jong ben sema khoi ba bangin la ban ya haga jing job ga jame ba baga pertai kan yo i bangin dan ga jing ai ga jame try nga ai ngo ime ba me hikai ngi kini ki but ngin mi nang ni ka jingkaman ka kertang ka jong jisu ban nasret na duai amen to blain gur khui fi the snap the penajing mat but pilaban share shikiwero ku blai shibon